ka JN Suzuki Maublay lembat ki weki branch ki badan ha Joai ICAR Maulai bat Mairang ki ay ki scheme bapher kum ka free helmet cash discount ka basan hajar tingka rider jacket ka bah 9,000 tingka khatsan persen ka discount ha ki accessories ka exchange offer ha ki nugi model EMI bat finance da ka down payment bat ka sut ka barit. Kaseng ki samla pule ka Khasi Students Union kumba julong malau senam menta ka kentiru kala rakhe yak lengkho sngiyap ka ba prapulai senam jong u melung susutham hau moddur jong u ha ka skul ba nehu hapo ka jingelam usamla biangbor paliar harangkat baruba Ruben Najer lembat ki khot jong ka seng menta ka singi kala lek ban bu sentiu hau moddur jong melung susutham ban rakhe yak lengkho sngiyap Hagawai pat kaliang kit khot jong ka KSU South Khasi Hills District kila rakhi yakani kasngi hagashnong sites open. Ka Khasi Author Society snat clearia. Rengkat ka jingi trailang bat ka Khasi Department jong ka Jaintia Eastern College clearia. Henne kasngi kala rakhi yakalungkho sngiap ka ba prapo licenem jong mulung sosatham uriu kraw ka jait ben riu ubalano senyang syau sup utiar jong ka thok katar Khasi. Hagani kasngi ka society kala penlong ru da ka lempung yamir jingtip halor kapang u senyang jong melung susutham syaka jait benreu Khasi ya ka bala pelong hapo hall jong ka Jaintia Eastern College u MP ka Raja Sabha u Dr. W.R. Karluki bat u menteri ka Sarkar Jela u ba Kermen Shela kila sakhi ya ka ni ka lempung lembat ki nonghikai ki samla puli jong ka Thomas Jones Senate College Joai ka Kiang Nangba Government College Joai, ka Nong Talang College, ka Don Bosco College Bendi Hati, bat ka Jaintia Eastern College Clearia. Ka Ri Khasi Jaintia, haga khat pratarik unok pra arajar arpulai. Kala rakhi kenmau buram ya kalengko sengiyam ka ba prapulai snem jong umelung susotham. Hagani kasngi lasaki yaki kenhon ki bakentup ya ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People lembat ka National People's Party Youth Wing ki balalek ban bu sentio hakmat udurmat jong melung susutham ubadan haplau jong ka State Central Library. Kumma jolong manlau snem ka kenhon nya thuk arshaka ka bala tip kum The Ultimate Legend Bikers Association lane ka tulba kala penshna daga yeng bapaka ya ka wei ka reu kan thei ka badon saungot ki khon ha ka snong wa mau pat mau hiang ka snong ka bahap hapo ka thain sau semper shwaban IT ya ka ni ka yeng sha ka ni ka reu kan thei ki khot jong ka tulba kila sedang daga jingyat Christmas Carol na Shillong bat penkot ha ka snong wa mau pat mau hiang ban pensuk ya ka dorbar snong ban kit ya ki nyut sha ka jaka thai nyut ka badon hamarten UMDC jong ka Maukhar Penthorom Kra constituency uba pensngai NSM ula IT daga trop kit nyut syaka dorbar snong golfling Penthorom Kra ka ba ula penyo lengba ka 15th Finance Commission Tide Grant 2022-2023 Yau syabi jong ka trop la shimti da urang ba snong uba Michael Heck rengkat ka jing sakhilang jong ki nongelam snong ki seng samla bat kumjuru ka seng long kemi UMDC Shusi hapo ka Khasi Hills Autonomous District Council uba Bindo Matthew Lamong ula aiksai ba ula ban ai jingkershan ya ka Executive Committee bala lam khmat da uba peniat sing sim kum u Chief Executive Member hadien bakalami ka jing per jingmut bat kinongelam jongka United Democratic Party ha ka election MLA ka bala long mentau snem arjar arfulai Hag jingi kren bat gilat patai kobor uba bindo ulapan pau baya mentahi umdon syuk ka jing syania haga UDP bat ba umdon jing temu setia banrung syaka National People's Party ka New Trap Integrated Territorial Organization haga khat pratarik unok pra arajar arfulai kala penyar ya kesnat trekam daga ba penkha ya kesnat Shillong City naga benta ka samoy trekam jong usnem arajar arfulai hado arajar arfunriu lalam khmat ban penskem yakinong kit kam dau President Rangba jong hito uba donbok khar haga jingyalang ka balalong hadem senyong dorbar kam community hall
Chief Executive Member jangka Khasi Hills Autonomous District Council uba penyait sings im. Haga khat pratarik unok pra arjar arpulai. Ula IT daka kali kit nyut syaga dorbar sinong renja. Ya kapa ula penyok lengbaga Chief Minister's Development Fund. Haga jing IT ya kani kali kit nyut la sakhi lang daus im jangka hima melim upa im ainam manix im. Ki nong yalam jangka senjuk kirang ba sinong nong temai pelun ki pai ba ka sinong lembat ki nong syong dukan. Hagani ga juk kasengi ga dorbar sinong kalapun kup buram ya ki Asha ki Aganwadi bat ya ki helper. Ya kamet badang sa jong nong yalam barim ka Khasi Students Union uba Glenbert Lawrence Kongwir. Latep don buram ha ka khatnyu tarik una opera arjar arpulai haulum jing tep jong ka balang Presbyterian Maukhar Halaumali. Haga bala penya ya ka jingnya lekniam daga balang Presbyterian Shuaban ra syaulum jing tep harengkat ka jing sakhilang jong ki bahyeng hasam bat ki parlok ki badon jing dei bat uni orang ba kentup ru ya ki nong yalam barim bat ki pamanta jong ka Seng Khasi Students Union. Kumban sepentip hang ni uba Glen ula dei ru uwei na ki Richard ba Hakaba ula sedang ban penke im sasisen pat ya ka KSU hakisnem khat khandai spa khandai puwei. Ka KSU ka kenmau tempang yo ba Glen kum u riu slur uba juyalam bar uba judan bentalang haman laki kep. Ban yada yala kari da ka bormet ban pentikina bangidei ban long ki kenrat halaka jongkari. Ka kenhun yelek kai lum siap kala yora ya kanam la ado hak jing khun final jong ka lumpung yelek kai open to all cricket knockout tournament kabala long hamadan urkaliar shillong dakaba prelim no ya ka kenhun yelek kai nong pedeng ya kani ka lumpung yelek kai bala penyai daga sam khamti kum shibenta ban kentiu ya ki samla lot hagi kam yelek kai sports lasdang haga khat pratarik unopra arajar arpulai. Haga jing sam ya ki khusnam u first born well nongdhar ula yora ya kanam man of the match katba u wansuk lang shulai ula yora ya kanam man of the series u samla S mukte ula yokhur ya kanam best bowler but u rowel jarwa ula yokhur ya kanam best batsman. Ki pulit kila register case persya yaw nong yalam ka Meitei Lipun u Pramod Singh ha ka pai dei bat ka jing siat suloi ha ka jaka pai ba hanong ba Imphal jong ka jela Manipur. Ki nong kershan jong u Pallavi Prashant u balong u nong job jong ka Big Boss Telugu 7 bat u Amardeep Chaudhary u bala job ya ka kerdan ka ba ar. Kila pun kulmar daga ba punjulor ya ki kali bat ya ki boss Shabar jong ka Annapurna Studio ha Hyderabad ha ka me sngi ublei. Kini ki kali bala sya pun julor ki kentup ya kawai ka kali pulit South Ligi boss jong ka Telangana State Road Transport Corporation bat ki kali jong ki katto ka ningut ki nongi shibenta. Ka jing pun kulmar jong ki pait ba kalami tang hadien bala pen bena ya u Prashant kum unong job. Shisngi shwa ba ka jing yalang ka basau jong ka Indian National Developmental Inclusive Alliance kan long ha New Delhi Ukledo jong ka Seng San Partai Rashtriya Janata Dal u Lalu Prasad Yadav ula ong bakani ka kenhun jong ka liang persya ka don ya kalawai ba pernai bat kamru ba kan satau ya ka sorkar ba thamai daga ba pelim ya ka sorkar jong umodi. Hagani ka jing yalang ka India block kan saya keren ru halor ke jing ya pia ya ki seat bat ya ka common minimum program. Kumbal lai pongut ki MP jong kaliang persya kela syak sospan na Lok Sabha bat syak khang lat ban yeshimenta haki sngi badang sa jong ka dorbar tlang hadien bakila tur bat pertasla hakmat kami jong lampang jong ka Lok Sabha ban dawa yo menteri ketanat kampo yeng u Amit Shah ban ai jubab hapok ka yeng dorbar thawan halor ka jing yo rung kensan jong ki arngut ki brieu dangshen kat hado bakala penher mensim hado kata-kata ya ki MP jong ka Lok Sabha. Kani ke jing sya sospon jong ki lai pongut ki MP kalaja hadien bau lampang ka Lok Sabha ula sospon shwa ya ki khat lai ngut ki MP ha katayo beladep hadien bakila kentaj bat kim shim la ailat yanu ru ban keren hapok yeng dorbar thawain na bentaban dawa pensyai na u menteri ketanat kampo yin.
Ki MLA kaliang persya jongga yeng darbar thawan ke jela Maharashtra kila kena baga jingshim sting jongga Solar Industries India kalawan ra ya ke jing do jongki khandai ngut ki mensim brio ha ke jing bethai jongga wei ka karkhana shna tiar pun bethai ha ka shnong chat do Nagpur district ha ka sngi ublei Ki MLA jongga liang persya kila dawai ka sarkar baka daiban ajing yarap yaki nong trai ki bala do ya la ka jongga jing bat ban penshitom ru yaki bor ki badai pet jongga Industrial Safety Department Ki bor penia jongga ri Palestine kila poi sya ka jing yasung thu jing mot bat ka ri US ban ya kren hak bay dai bat ka jing pensange jongga ri Israel yaki lat jing yarap ban pen poi sya ki nong Palestine Kat kum ka jing itu jong ki bor sarkar la menjur baka sarkar Israel kan bishar shwa ya ka thup jong ki nong trai ke Palestine Authority ha Gaza Strip khnang ban pentikna bakit khot jong ka Hamas kim dei satya ban don benta ha gani ke jing yo jing yarap ka khubor ka itu ru ba ya kani ke jing terwa bala menjur kala wan now National Security Advisor jong ka ri US u Jake Sullivan u balai kendo dangshen yo President ka ri Palestine u Mahmoud Abbas ha ka shnong Ramallah Hadin balami ka jing ya kan at ka sarkar Bangladesh kala pha pahara da ki sipai hakeleng gari Bangladesh ban yarap ya ki bor Sanshar district bakin penne ya ka shongsuk shongsan shwa bakani kari kan lech ya ka general election ka ban salong ha ka new tarik u kelal kot arajar arpsau u secretary jong Bangladeshi Election Commission u Muhammad Jahangir Alam Hak jing keren bat gilat pathai kubor ulayat hu bau Presiden Muhammad Shahbahuddin hak sni ulai ulah menjur ban pha pahara dak sipai shwaban penlong ya ke election hak ni gari Qatar kalawan ra da ka jing terwa ka batmai ban ya penbet hak bai dei bat ka jing pen phai biang ya ki nong sha ra bor hapden gari Israel bat ki le no Hamas khnang ban wan ra ru ya ka jing sange ya siat ha Gaza Strip Haga kan riu tarik no pra arjar arpulai ka kenhun kinong yalam jongari Qatar kala syong jelang badki officer jong sarkar Israel hari Norway ban ya kren sani halor kane gijing terwa da gijing trelang bad kari Egypt menta kari Qatar kala shim ya ka benta ban ya penpai markeliang ya ki nongsha rabor hapadeng sarkar Israel badki leno Hamas Hado menta kidang don sa shispa arp kundai ngut kinong Israel ki badang sakut ha kakti jongki Hamas. Kumba khat arngut ki briu gila doe yala ka jong ka jing ha ka jing sha senrek kuli ha ka wei ka Christmas party ka balalong ha Salvatierra jong ka ri Mexico. Kani kala jaha ka singi ublei kat baki nong shong shnong jong ka San Jose del Carmen ki dang penlong ya kani ka jing lekmen. Ka office jong Attorney General kala yato ba shiken hun ki briu ki bala king atiar bha yala di kila rung kensan hapo kani ke jaka bat senrit kuli napang ya ki briu ki badan hapo ha ka ba khat arngut ki briu kila yap bat shipongut kila man saujur Kari North Korea kala le test biang da ka basiat ya ki ballistic missile shaduriau na ki benta jong ka Pyongyang ha ka por shipo beje laipu prime minute men step jong ka singi ublei U Joint Chiefs of Staff kari South Korea ulayat hu bagi bor sipai kila lap yakani ke jing le test jong ka North Korea tangba ula kentai pan ai ke jing tip ke babnia ka North Korea kala siat yo namding ubaher kumba sanspa nyo po kilometer shwaban hap hapo duriau Kitu gilong kimat kublai